Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Balajit Rani MDC ke Nongpo Constituency Ribhoi District habaya keren matkilar pathai khubor mentaka sengi ke arpu artrik unok pra arajar arpu lai hadin ke dorbar telang jong ke council ula ong ba la pentrai kam ya ke amendment bill ya ke balatip kum ke Khasi Social Custom of Lineage Act ha ke balala ban penrung ya ke riti rembia shaubhoi ha ke ba ya ke ni ke mat nadu ke sengi ke beningkong le ban kren bon se na po ke ying dorbar Henry na ka daw ki jing ki babon kumta klemla ban pen orlong ni ke jing dawa Henry ha ke ni ke dorbar ke bamentapat lingba ke isi lala ban pentrekam badru lingba deputy chairman jong ke council uba Charles Marngar badakal yang ke ying dorbar kala menjur ya ke ni ka an la bendrap uba balajit Kendiat syapang keriti ke dostor ya kabala tip kum ke rembia syambhoi ha ka bahagani la ong baki shinrang ni ki longkpa ki bayo ye ki bre ki bamdei ki khasi ki ai ki jat shaukpa bat ke jing pentrai kam ye ka an Khasi Social Custom of Lineage Act kan dei tang na benta ki bre ki bahapo ka than ribhoi am na benta baro ki pai ba kari khasi nakalian junga kumbu Wei ni kinong ni khamat jong ka dong ribhoi aka bahakan ka session ke pemerintah ni yo man pas ya ka amendment bill jong ka Khasi Social Custom of Lineage Act aka balala ban punrungru ya ka riti ringbia shaubhoi ke jongi aka ba ya kan ka issue since day one ka ba ngayo ku wei nong ni khamat ban dan hapo kan ka district council nalai keren ye kena isu labun bun sen ndai kibun ki don ki jing kabangi mlaman penurong ye kena ka riti ke dustur ke jogi jong ka dong ribhoi ndai ni dokumen pat akan ka session governmenta da ka jing tristom na kalian ke isi mot kunjuru mapen pau ke jing semua komen nadu kapor kabangi persang ban ye keren ye kena ke isu rangkar ru bat di MDC jongka mau hati ka i ba Charles Marngar i bolong rumanta ku deputy chairman jongka council ke jongi ni la persang ban ai sibun ki jingmut ha ka baide bat kane ka isu ki jongi segerong ribhoi bat menda ka sini i ba ka ying hi boro kawe kalai menjur ban pas ya kane ka ain jongka riti ku dustur ke jongi ha ka ba kum ki patba jongka ribhoi ki jongi ki ba le ya kene rukom shaubhoi aka ba kupa yo ya ki jai benri ki bomri khasi u ai ki jai shaupa but kane ka bill ka bangi pas mta kasni ka jingthu jongka hi kalong ba mde na baro ki area ki bran hapo jongka KJADC mre kane ka kedau shai tang na banta ki jai benri ki jongi ki bran hapo ribhoi mde na ka banta kiwi ki jai benrio namar ngitip ba hapo khasi ni donru ka tangjai te kani ka shaubhoi ka jungi ka kedeu tang na ka banta ki indigenous clan kani ki native clan ki bade hapo jong ka ribhoi district ki jungi but kumjuru ngin persangru banra ya ki rule ki ban la banang kampan bahasuk haka bade bat kani authority ku distur ki jungi ni kerban scam ba kani ka bill ni ngadon ke jing kerpat ia ka isi bahkan persang ban budin ia kene ka bill haka ban pha shau governor saulat ke jela bangin yo no ia ka asen jong governor bar haka ju ko por baki pai ba ke jong iru kinsuk haka ban yo ia khasi tribe certificate khnang ba kene ka jing sateng haka ban yo ia sil tribe na ban ta ki khun ki ba dei na ki we pat kakemi ki bomre khasi kinla ban yo ay khasir tribe